Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtiap ka ba khamnya lecture ka City Office 100-fold Academy ha Malki. Ka Sorkar Jila Kumbakalong Yamanta Kalarai Bakan Pensange no Shwa Hakabede Bakjing tu ban sedang ban iPad saya ke license nagamta ban penya ya ka ketem penya kalai ne kasino hagibenta jong thain khana para Ripoi district ya ka ne rai ban pensange kalawan hadin ba ka kunhun trekam ne ka committee ka ba laseng hanong po kentup ya ka sinju ki rongba snong them Ripoi lem kisang phalang ka Khasi Students Union Federation of Khasi Jaintian Garo People par ka HNYF pentaksni kalawan ki snong ba Shillong Bat ba kilaya kendu markmat badu menteri rong ba ukonrat ki sangma hagaba kilayo ban IT sisendon ya kedor khas kum kadak ban penpau ya kijing persya habaide bakijing tmujung ko sarkar ban bu ya ketiga ketemi khalai ne ka kasino ha khana para Ripoi district unong ai kitin jong ni ke kunhunu FK kharkamni ulakam bakijing kendu badu menteri rong ba menta kasni kalong ka pasngau tenat kanu tam lele haba menteri rong ba ulapen sngau hakin nong ilam jong ni ke kunhun ba kijing persya ki pait ba nado ka them Ripoi ba ka jelai hi borok we kala pelong ya ka sarkar bakan pensange swai kini ka tem ya penya khalai ne ka kasino ha ka jing shisha ka jing ya state jong ni ka kam ban play ya kini ka tem ya khalai ne ka kasino kalong ka bakloi bha tar do bala penbyang lut na dong chadong kata wat do ka no objection certificate ka jing stang ban te ya ka jaka ban pelong ya jing ya khalai ne wat ban pengkre na kamta ban ai no wat ya ka license ka bala don ru ki bre ka bala apply ya ka ka ji ku du matasngi kumba apply lemba kilat patai kebor tiki tayo blalai ladon ka kunhun ko ka kompeti ka bangila ya seng hamte po no po lemba ka jing ya convince na ka sejuk ki no basnong them Ripoi kunju lang ru ki paraseng balang nadu ka Khasi Student Union apo Ripoi ka Federation Khasi Jaintia Garo People but ka Hindu National Front ilai tli ki seng sejuk ka basnong nilai form committee ka bangila ya konvent bangilong persya ya kan ka tem khalai ka mereka kasino te ila sim ya karai ru ba ngin kendu yo menteri rong ba taski kebolong menta but ngin ya ai ya dorkas ko jungi but lemba kan dorkas gi yo ya kran mar khamat ri alor kan ka tem khalai kan ka kasino te but ka ji kendu jungi taski kalong ka ba sotran amar nagliang jung menteri rong ba ula kran shai be ba kadai ka jing ya persya jong ki pai ba hi boro na po ka them Ripoi but kumjuru na ki we ki district hi boro ka we ka jala jungi abla long ya ka sarkar berkumjuru ya ki cabinet minister Banshong Kerki hat ki por bat hadu mentaru pau pensyai sengi ba ulak pesengi no ya kane ka jing ai license ya kane ka kasilo kane tem khalai bat nalia jingiru shom committee ngla play lamba KSU lamba jong ka sekmi kumju na disikru ngila ya budin ya kane ngomong ba kamdon ka jing ai bamai NOC ru kadon bat ka jing snaru kadon bat ni la poi hatu ka ba ngiyo chitip ba kinong tap ya ki license ru man apply license ru kladon de kane boro hoi klaya andre hamanta hi man sange ya kte ya ka julong ya ka kasno hi kalong pe pelat kena ba kana mla shu man blong nomor ba naliang menteri rong ba hi pun pau bet la kamdon ka jingi menjur pai ba nari boy man ka jelai boro hoi kana mla blong ya kane ka tem khlai ban ka kasno kingi kita ki mat ba phi kren pat kita ki dorkas bi ayam chimta pe ka dorkas kalong be shimta boro hi ga jela amde tang sik jungi ka jing so persya jong ki pai ba hi boro ka jing so kta jong ki niam ki boro ki palang ki bodon apo jong ka jela jungi boro namar ngi syong hangne ba kadai na po Ripoi lane khana para malada ubreu apply license unio na po khana para ngam kinamla persange la apply license apo umiam dan apply license apo Shillong kalong kumta de kane ka jing kran jungi ru kalong pa niora ya ki pai ba niora ju ki seng balang per pat kumju ki runiam bat kumju ru ka bakta ingi ka dei ka bagila itu yangi kum ka jela ka bati bru tu play de kata di ka we ka ba ki borok ki jela ki itu ingi kum ka jela meglia kata de kalong ka ingi ka ba pan kata hendri ladangi phai pat ya ka e badai ba ka kasno hapo district jungi lala kadai ka abstral district ru ka shrita ka kertek kam pineu I shibun ki jingduna jungi ladai mi pe ya ki kun samla ki bodon kami ki training center
rangi pe ikun samlai ki berong kami ya ka jaga pulih ka babiak rangi pe ikun samlai jungi ki bela sanghop ho drugs ki momdon ya ka jing petin leti yo ki ban kelab mun no telong kita ki bangi yo man ya kran mentas gi bagu menteri dong pak Halo ke jipin sange jong singe mekanik ke kesno ke doi ka jipin sange season don ne tang sing da sipor ne hoi ka katkum ka jing ya kran menta kalong be ka jing sange season don hendai na tharai nomor kadon ka act gaming act ka na tharai ba ka sarkar kan ya hi na ko support ban penstu pai ba balada ki pai ba hi ki dang don be ya ka jing persya ya kani ka kesno la ne ketem khalai namla ban urlong apo ka district riboi la ne ajula jungi